ngai khublai phi sai sien ne ka por ka mamanta namar hagani ka sngi ngidon ne ka jingphla ya ka ba pinyo sngo na ga ne ka khon ka jongblai sophia marwen idam an ai ya ka tien ka jongblai ban ya thu ya ka ei ka buk trai ula le ha ka ji em ka jo ngai ka ne ka jingphla kan ai man sim ya phi ngai ka ne ka jingphla kan ai bor ya phi ki ba le si ki ba la ban long lang ko mai ban ngai buk trai ko mu le I un le lang ru ya ka ji em ka jong phi nya snap ha ka ne ka por ka ne ka jingphla Hero itrai kekerteng jonga di Sophia Marwen ngasong ngasa po maulai kenten masar dia kebaning kong ngai ngu iublei bangalong kum ni kum bangalong mentaru de kejing iet kejing ai kejing isen ai kejong u reng adai ban yap banjat banrem iublei iet yang au pelong yang kum ni kum bangalong menta bat ngai kublei ru I pastor bantai bat ki pastor baro ki badan hang ni wei pi wei baro bat ya kani gospel media ministry baro ko wei dia kejing pla ka bang kwa ban IHP menta kalong ba ublei upen em yang upelat bat upen khia ru yang hoan yang la long kristan hendai kata kejing long kristan ke jonga kami dei dor bat kamon ke jong ublei nga em nga yat bat kani ke perthai nga le ki kam ki bom pen sngau bhai ublei wat tang khandiat ru hendai ublei u iet pelat yang u khat yang uat yang bat ru hadu bangal ayo kurem ngamat iki jingpang gi jingstom gi jonga ki ba ngam sngau thu ngam sthaw ta jingpang ka yai ban be hanga ladang ngale shim dawai ngale kita seru julap jingpang henrei asu pang be ngam jula ban khena jing thiaru nga khe si sngi nga thia de ki banai de kita yau ngam la tang bangan trei kamru ngam jula ban lei ai asudi ta ki dawai henrei kita ki dawai ru ki long adik pen ban ya kamet ke jonga ladang ayo dawai nga khlan ladang ngam yo dawai ngam la tang ban khiru kum tahi hak ta kawi ka sngi kawan ta jingpang ka ba e sha kamet ke jonga de as ling a ka shadam ka dab ka khli ru ka king de hadu kata ka de ka por khandai beje khandai steng men miet de mang abi kurim janga ngi la yami ngi la wat doktor ma de ndai ngi shamshu kan namar la kata beje ka akhang de ngong ikurim janga ngong yang ngilet nyok siyang an selet bit na shai tu doktor basumar yang de kum tahi ngi wan no siyang de haba ngawan siyang ngasong hata kasuki ngasong kum ni ha suki kadon ka yet akhmat de kata jingpang ru kadang ai hang ta kadang banjur ngapat ha kata ngapet ikurim janga ngayam penban ngamut bet bangan sayap no ngam perkhat de kai ndeng perkhat penban bang isen ai penban ikurim jonga mo bangan sai marwe yi ngadan ta kata ka jingman de kum tahi kat bang khap ber bang ta ngai I la di hayet banga ngala yap ngala dathia ai ngala da yap bang ta hang tahi ka sur ka jong blei ka karan yang arsien ko ong lada phayap phan poi se ai lada phayap menta phan poi se ai hang tahi ngaken det nang ta ngadap ta ka jeng tieng ta ka jeng kenyo ngayang na ta ngapenret syah ma jong blei ngayam ngaduai ngong atrai pen em yang atrai pen khia yang atrai ma biki pop jong baro trai ngakular trai bangan syakri me ngong kum ta haki por ki baladap haki por banga pang ngastom ngasushitom bai nga asyong bai la jong belai ngasu em si em jenjar kum ni belai ngasu em si em kum ni belai kan ni ka jeng pang kan ni kan ni ma ngasu ong belai ngam yap no belai blame sim no yang ngong kum ta handai hakata kamiet pat ba ublei ukran yang kum ta balada phayap phan poi se ai hakata pat kawan ka jing tieng yang kan ngam ko asu kan bangan yap hang ta pat kawan ka jing tieng de ngaduai ublei de ngaduai ngong atrai pen em yang de kum tahi ublei usngap iki jing duai ki jonga de hadin siteng kan tahi kum ta bangaduai ublei de kata ka jingpang kal ahyar na kamat ka jonga de ngayo thia suk kan baro simet ngalayo thia suk ba kata ka sngi de kum na shai men stam ngapet ka phone ka jonga de kat banganang pet ka phone ka jonga ngai I kanya ka jingkran ka jong I pastor bantai de ngasu klik la ka klik namar kitu ki por ngam jupet hi ya ka jingkran jong I pastor bantai de ngasu klik la ka klik ngasngap la ka sngap dekat bangan ang sngap eta ka jingkran ke jong I pastor ka ai bor ka ai mensiam syangang so yo mensiam lagi ba ikran I pastor ma de ikran isi ai ru ki dokat bible kum tu de ngashim ka diary ke jonga ngathoi te ki dokat bible de ka tahi ka sngi baro si sngi
Ngap ya kajing keren kejong i pastor bantai kawai hadin kawai kabai la keren menur ngap ya ta kasngi baro sisngi ngaso yo bor ngaso yo mensiam te kum tahi te kum banga kular yu blai bangan syakri ya uma hakita kisngi ho iki por ki bala adab nga syakri yu blai tang banga kham syakri kum ba ublai umon yang bangan syakri ya nga syakri da kamon kejonga ladang asmat ngale jingseng ladang asmat ngamle jingseng nga syakri kat banga mon yu blai ngale kumta de nadu kata kasi pat banga kular dengan syakri syayu blai kumta tang ba kata ka jeng syakri ke jonga hanga ngasngo banga la ale jingseng ngala abyang namar nga sondir ngale jingseng bed entah kisngi man badan ki jingseng ngale jingseng bed ngam jupap jingseng ngasngo bakal abyang Henry kata ka jeng syakri ke jonga ru kampat biang ublai umpat syam sngo bahire kita ka jeng syakri ke jonga namar belai sya ublai ru ngakle sya ka pertai ru ngakle ngalong kumta kawai ru ngalong ka breu ka basmat haban tem ni jing roi pertai ban syat nang ta de kawai ru ka jing bam jonga yakini ki kwai ki raja ki shikhar ki la long adik hadu kata baraka bor ka jonga hide ngam la shu pangan i ki hagi por ki bom mensyua ngala persang ban i ka tu ka ni hendre ngabam ondang ngala bam ngabam khampalat ban ya ka tu ka ba ngabam ningkong te ondang ngala i ngabam khampalat ya ka tu te ngam la ken ban i dei hakata ka kasngi ka kubor step jong ipastoru kadan katu ke bakaran shpang kijing bam ki basniu dengan ngap ya kata de kat bangan ngap ya kata ka ai bor shainga ka don ruhi kijing kata ka mensiam ga jonga ma de kat bai pastor dang keren de por bai duai ngasura la kara ka kti kumni na tanai yang aduai ngasura ka kti kumni de hade nang ta bai pastor de ban keren ngasyem lut ikita kijing bam jonga barok khaj ngaberat ngakerdam hak kejap ngonga hak kerteng ke jong ujisu ngan nembam shu ikini naduk mentah kasngi de kum tahi ngasyem ngaberat de baru sisngi rukam dan shu kata ka jengkwa ondala miat kawan yang ka tuga jengkwa ma de kum tahi ngaduai ublei ngasyu ong ublei trai ai bor yang trai banganum kan mau shu ikini ki jengbam ki basniu ai bor yang bangala ban kelat iki ngaduai ublei kumta de ublei usngap syai ke jengduai ke jonga habangi phai shu ublei de ka do not baro ile sha ban duai ban damret akhmat jong ublei umju i no ingi ma ulong hajan be kita ki bakar pat yu de kumta hi ublei ai bor yang hadu mentah du wat dawan ka jing smaru ngalasong kenjing ma ngam stanat syuken ke tu jing sma ngam long ko mensywa de untahi ublei upelat yang nakawai hadin kawai hadin kawai hakitu kipor ngampat ju ya kendu i pasto bantai markman rei ngasupet tang mobile de hadin nang tapan nadu kata kasngi ya pet rutin bet ya kejingkran ke jong i pastor bantai man kasngi de kat bangan nang pet ngasoyo mensiam hakan ngapet man kasngi pet rutin bet ta de hadin nang ta ngamat yang sakawai ke jingpang ma kaba ngakhisu dia ngakisu menmiat di kila era yang sepo hospital dia kum tai ngang kat nang ya jalenti namar ngam kwa hi ban let sepo hospital ma na yeng yang kila ipon bor ban let hospital bangala kisu sebab pelat ngala stom dari dapoi hospital ru aingu ublei ngas kham sha hi re ban syabat hospital ki nurse ki ong yang ala dapi kwa ban admit na pi kwa ban let chiyeng teng ong i nurse ngong la dal long ban let chiyeng on let ma de ong to sawan le kitas na syai de kum na syai na le kitas da le kitas la lap yang abang adan uses hapo ovary jonga nang ta de ngadan ru ka gastro acid de tangi wan no siyeng kan da wan siyeng ngong i kurum jonga halenti ngong ate bu blame pen khia ba yang ngong kum ta de andal apoi siyeng apet biang ke jingkeren ke jong i pasto bantai hi kat banganang pet kaman siam jonga ka ling du kata mo kadon ka jing ling kadon ka jing ki kadon ka jing ale mo tanga ong ikurem jonga ngonga ni ngakwa te bani kendu ini pastor mo ngasupet bitang no mobile ni ngakwa te bani kendu i te ma iru kumtahi kampen slam na marba i syamshuti bangapang manga te ngiyo ken banyawan sini te ngiyo banyak kendu i pastor bantai kat no ngadap syara ka jingkeman ke bakrau mah bayo banyak kendu i pastor ngai ira ka dur jang i pastor bantai bi ilong kemen ipu samberke ke pelong yang aruk bangan kemen lang mah te kum tahi i pastor bantai
ya yang ini nak ketian ke jong blay ya selok bai pendwai ru ani thu ipi per banganang mi na yeng banwan shene kani ka kejat jonga siliang kani ka ngasuring ngamla tang bangan ya ru ngasuring ya siliang ngasuring andre hang tapa da banga mi pat banga yo bani kendu pas coban te yo ban pendwai kani ka kejat jonga kala khia no hi de kum tahi ngak kaman hadu kata-kata de kum na shai namar ngiwan shene ka de kasngi baar de singi balang ka don ka healing service dengan ong kenya i kurum jonga onga ngakuate bangan lejing sanction ye de ma iru yong to sakre lupa ngan sawan shaw ngin sayawan mo shane de kum tahi kat banginang wan shani ke jinga seng kat bang dang rung hane ngas thu sha ka don sha men siam jong blay kuta sha ka don sha kata ka jinga le apo jonga men siam jonga ma ublay udah kata sha ngaso badon bet bakta yang hang ta ka don ke jinga le de hang tahi kat ba kidang yarwai mo nakmat ke kentian jong ki jingrai ru ki dak ta shai ta ka do not ke jonga hang ta ngayam ngakam le ran shu ngakam pet shu shini shatai ru ngamdan ta ka jing le ran ru tang ngayam ngaduai u blei ngapan map u blei ma blei dak ta shai nga de hadian ta masendap ban keranti pas coban te ikot ken shakmat yong manu ki badan kam ke jing duai wan shakmat kum tahi ngamare shakmat de kat baki syakri jong blay kedang yok bat penduai u blay tu kasngi udah pensle si sayanga udah pensle sayanga tu kasngi ke bangam panji yok menu kata kajing pensle handai kata kasngi ngada yok ngada mat u blay udah pensle sayanga pendap say ta ka do not ka jonga ta kajing suk da kajing keman ka bana u ngasuk keman dai ngam nang batai kata kajing keman hadu kat no handai ngasuk keman dai abang ami nak ni kajing asang ru ngasuk keman bet kum na shai ni singir ngasuk keman bet tak man siam kala long ngasuk keman bet ngam kan mau shui ta kajing pang kajing stam han rei ning kong tengala ngau si iken ba ong bang stam kum ta ngapang kum ta han rei abang awan shani pat wan kajing sang shani ngasuk keman bet de kum ta hi kat nang ya ki por kisngi ngala dang wan kajing syakri shani ngala dang wan kisngi Saturday kisngi balang ala wan jing sang be shane de ane thu ipi kam dei ka basuk banga supoi shane ru kijing ele ki babun kijing syakaran na shane shtai ki babun rei ngas thu bu blei bu pen em yanga ngayang scam bet ngawan de hadien kapoi sandi ru ngala poi sendan shane kan sandi ru ngala poi shane ni kijing syakaran rei ngayang scam bet nga try kat ni mila pen em yanga kumnu ngan chus ngap jar ngayang bet ho ya kitu kipor ngan itu ipi ngam 4 jam ka jing pang ka jing stom ka jonga ngadang sitom ha kitu kipor ngam 4 jam hira bawan shenir ngam 4 jam hira nga sha ong ru kumnu la le jing sang shtei ru dang pang se la le jing sang shtei te la dai ban khia em handai nga ong ngam shakri u blei bangan yo tang ka jing pen khia handai nga shakri u blei bu la pen em yang ha kat ni ong kum tang ong kat bangan la bangan yang ngan yat ngan khien a jing thia ngan shakri be ublei namar ngatep ka kraw ka kerteng ke jong jisu ban ka ni ka jing pang ka bangang ngadan de kum tahi nga shakri be ublei ma de hadien kum ta ki yat kisngi ki por ngapen ko nguru ya ka ktien ke jong blei ke bala tho ka bible ada pen ko ngu ya ka ke jing pen baptis ke bala tho apo ka bible de kijing ele kijing syakaran ki babun handai ngapen ko ngu bet ngaduai be ublei tu ki por ngaklan ru pangan duai ublei bat miet step ngapule supule ikitu ki dokhat jong tu ke bible ke bay dei phang ko ke jing pen baptis ngapule supule ngapan bor nu blei ngong atrai me men pen shai ma me men karan trai ngai ti ke jing em ke jonga ha me trai yo lot ken trai ka do not ke jonga yo lot ken trai ke jing em jonga baro ken trai om da ka jing nang ke jonga om da ka jing start ke jonga trai handai trai men karan ma me men yalam ma me trai dong men sim ba khot ta kum ta adu wai be adu bang pendap ya ko ke jing pen baptisma oi ke jing karan hayeng hasam handai kata kasngi ayang skambat ngonga trai ngadu wai be blei ngonga ngam lelei ladang adu no iki ai barok jok ni ke perthai ru ngam lelei walang adu no iki ba yet ki jonga ru ngam lelei ra handai try ngan yang scam bet bat me nganum len try me ngan yang scam bet ngapendap ya kata ka ke jing pen baptis te hadian bang pendap syai kita ka ke jing pen baptis ngai i syai ke burom ke jong blei ngai i syai ke kamba ke jong blei ke jing em ke jonga ngai i syai ke jing ba ke jong ke jing em ke jonga haulai pauterik
September hajar pulai ngapendap ya ke kejing pen baptis dia kadai ke Saturday dia mondi la dai ban check up no yang ngai i sai kamba ke jong blai ngai i sai ke buram ke jong blai ba let ban check up yang ade ban le kita yang kita ki report jong ki la long normal net barok khat ki jing pang jong ki mdan shu blai la pan khia yang no tau ses jong ma hadu doctor i basumar i tau ses jong yong ani pidan bok palan pila khia no new ses ma namar baki ai dawai yang tang ru banai ki ong ngin sapet ngin satrit hadian hendrai ublei po la dapen khia no hi yang mo ka deka kamba ka jong u ngai ngu ngai ka burom ya ublei de uta uses jong ru la khia ki jing pang jong barok khat ki la khia ngani thu pi man sang rai kho por bangang wan ningkong sini adan tang ising wi snap jing rai kho an ri ublei la pendap si sha mo kita ka men siam ka jong u pendap ak bakan zaman siam u pendap ak bakan jado ru mentang asngat kum ni te ki breu ki ong yang lai hap no sep ha lai lech te pastor bantai hap no sep bat pastor bantai ki ong kumta dan ru ki bang la sangat putarnan te ngai ngu i blai ngai ka burom shu bat ka wei ru ngan thu i pi ngala shong kurem menta la lai sau snem ngampat yo khun ki breu ki kren ben yang adu kata-kata ki ong yang kadai hok hi bakanum dan khun namar bakadon sis kamen lingki namar ngarwai ngasat ngakan thni ba ublei pendap sha ta ka jingkeman yang bangadan nu jaka don hayang ru mentah ngarwai ngasat ngakan thni ba te ki breu ki ong yang kamen lingki ta ka kan thni kum tu hi ngakam le kan thni si yang jongki ngakam penwet hi moi ki hindai ki breu ki suwan hi ki sukran ki sukunno ki sukun tho kan tien ki balai phojat lai pho rukom hindai haba ublei pa upendap sha yang da kata ka jing iet ka jong um wat ikita ki nong shun jangaru kapelong yang banganum isi yaki renga iet penban yaki ngasausen ai ban banta jongki namar maki kim patep ublei ma renga nget kumba ublei ukta upen kelai ka jing em ka jonga nget un kta ya phiru nget un pen kelai ya phiru kumba ublei ule kamba ka jing em ka jonga nget ule kamba bat nget scam ru ya kani ka jing em ka banga em mentaru ka ka jing ai ka jong u ulapen em yang ula sei yang na kata ka pungkte nget ru ba ublei un kerkhu ka kpo ka jonga namar ni tang kita ki banget klam artatien on ai haki bat naka samru ka balai phnyo ka dakhat ka basaw ka basan ka ong tupen so baru ya ledi ha utrai den ai hame ka jingkwa ka donut ka jong me tu IT la kalenti ha utrai bat tu shani aru ha u te on pelong ya ka te sibun ba ki kamba ki ba ublei ule ka jing em ka jonga ka jing kerkhu ngai isha banga ngapun ko ngu isha ya ka man ka jong blei ngapun ko ngu isha ublei ngai isha ya ka buram ka jong blei ka jing kerkhu ka jong blei ka yeng ka sam ka jonga ka wei hadin ka wei hadin ka wei ka kamba ngai iru ka jing kala ka yeng ka sam ka jonga ka jing em ka jong i lok jonga ban ngani thu ipi ha uni u September mentahi na do January te ikuram jonga isi tambet ken dan na do January February March isi tambet te kata ka jing sitamru kala suban bai la lishim dawai kat nu doktor ru jam ken tengah tengah duai be ublei nget ublei pen khia be je i tengah duai be kum tang ya duai be te ha kata ka miet pat ikuram jonga yong namar ngi she duai be mtu ti yong yang ada pi duai sa bukti se yang ama na klet tengah ngong i ngong ato te kum tai ken te kat bangadang duai tengah buk ken kakti ye i na klet te kat bangadang buk kata kakti hakli jong i ngasngau kakti ke jong blei ka dan lang ba kakti ke jong ka khia karban ha kani kakti ke jong ken ngasuthu kakti ke jong jisu ka long lem ba kakti ke jong te kum tai kum na shai ru kurum jangan menmiet yang nasangin sa ilit shim dawai sa nawe doktor rekum na shai ilak iong ni ngala song khia ngala so sting te kum tai ngi kham yalit shim dawai shu te ilak khia adu menta te kani ka jing pla ka jonga ka bang kwa ban ai lang shapi baro bat na ka benta ka buram ka jong blei amen ngi ka jing pla ka lang jing ka khui pi ka ni ka por ka bamenta de hing ta ka tien ka jong blei ka ang bo blei ulong ba kraw ban pen em blei jingi de blei ru ulong trai blei halor ka do baro kam dan ke ki bamla abat u bal ka tien ka jong blei ka ang ni ta ba u blei u de u trai u ba la lot na dong sedong de hing ta kwa ban ai ngo u blei nam ta ka jing pla jing Sofia ba kom jo ani ka sngi ka dwai ru nam ta jong pi
try nang kerkui ga ji im jofi to inya dwai lang hagane ga por ga mentar try ni ga por ga dwai ga aingo e me ko pai ga men kerku ya baro ga snap bar ki ba shashkor ye ni ga jing plaj Sofia aingo go try jisu mela kerku Sofia men kerkuru try ni gi kon gi jome go try menang le gi kamba menang pen em menang pen kraw lo jong ga kerteng ba ga buram ga jome lengba ga ji im ju ni gi kon am dan gi ga bamla na mar ha metrai gi baro gi long ki bala baga dwai nga deker ku isha ye ga jingle phala ga jome try nga dwai baga jing persla ga jome kan tu ga jing persla ga jome try kalau halo ga jim ji we go try ki ba snosi fin command dom daga ski ki ba khus life in your diang ye ga jing kermen ba utrai un ra un kan tiu fin mar ga promotion ka wan try ga jing kan tiu ga wan blay ba utrai un kan tiu ga yo ga kot un kan tiu ye fi ken haga jing emen sim ro ye ka ba finang la ban snow tho ya ka ba finang la ban champang ye tien ke jong blade na dwai nam ta jong fi ni ke podon na pring jong fi shi puli ka tien re film sngol thu ya ka tien film la hiru ban penlang ye ka tien ka donot nga kren ka no man sim jingka jingdom kita ki man sim jo ka jingpen klet kin ria baro But kon jeme try ga puli ga tien jeme kan rung ha ka donot ka tien jeme try kan long jingem ye ki we pi we nga dwai nga ka khu fin dop na ka ski fin em na ka tien fin ya da ka tien fin long ru ka ta ka jing phla ka ni ka babon ki men sim nga dwai nga ka khu ye pi maka testimony kan dan me ka jim jo pi ka jing ta ka jong blai ka jim pen kan do ka jong blai fin dan chi shai ka story fin dan ka ta ka jing thu ya ka ba fin ye thu kan che ka prathai ya ka ei ka bo try la le ka jim jo fi ka babel kong ka ta a to khmi wa to mat o blai long bo bha shi sha fin nang mat e ka jing bha fin i sha ka jing bha ka jong blai ha ka jim jo fi nga dwai nga ta ka khu fi we baro angane ka por ha ka tengu jisu unong panem amen but amen try na ka khu fi ngin say shampat ashay ka sngi kuli shibon amen